na ki eh rang ka seng HNLC ba la wan ban pyndem wait ha khmat ka sorkar jylla, u Bah C Thangkhiew, ba shah pynïap ha ka jingleit khynra jong ki pulit ïa ka ïing ba u shong u sah ha Mawlai Kynton Massar, la tep don burom ïa u ha u lum jingtep jong ka Balang U Blei ha Lawmali Shillong hynnin ka sngi. Ka jingleh burom khadduh ïa ka met jong u Bah Thangkhiew ka long kaba i shongkun bad don burom ha ryngkat ka jingpait dohnud bad ka mynsiem ba sngewsih kthang. Wat lada ka la don ka jingpynthut khyndiat na ka liang jong ka mariang, hynrei kam shym la pynkynran dien ïa ki nongleit on tep. La sdang da ki jingduwai bad pynbud pat sa da ki jingkren na ki nongshong shnong jong ka Mawlai ba kynthup ruh na ki nongïalam jong ki seng bapher bapher, da kawei ka sur, ka sur ki nong Mawlai, kaba pynrem jur ïa ka jingleit khynra ïa ka ïing shong ïing sah jong u Bah Thangkhiew bad ka jingsiat ïap ïa u da ki pulit. Ka sur ki nong Mawlai ka ong ba u Bah Thangkhiew um dei shuh u eh rang bad u la im kum kiwei pat ki nongshong shnong ka jylla bad ym don daw ban dkhat kynthet ïa ka jingim ka jong u. Ha lynti jong katei ka jingleit on tep, ki nongsngewlem ki la pyrta bad pynsngew ba u Bah Thangkhiew u dei uwei na ki khlawait jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep bad ka kyrteng bad ka nam jong u kan ïai im ha ka mynsiem jong ki babun. Foreign terrorist ba pynïap ïa ka Bombay, ki dang kmen. Balei u mon jong nga, balei kaei phi ïa siat ïap? Ka dang balei kaba ka bakla, balei phim ju khot hajir ïa u, u long bakloi ban wan. Lada ka dei ban set ïa u MPDA ruh set. Lada ka dei ban set ïa u TDA ruh set. Lada phi dei ban set life imprisonment ruh set. Lada phi dei ban mut ban hang until death ïa u ruh, lada phi ïoh clue ba biang hang ngam soi ei. Ko sorkar ba don burom. Kane ka long ka message kaba clear. Balei phi wan siat ïap ïa u hynmen jong nga? Nalor ma ngi don tang arngut shipara. Mynta ki ïeh ïa nga marwei baroh. Phi hap shim jingkitkhlieh. Haduh ka sngi jingïap jong phi phi hap shim jingkitkhlieh. Na lade ruh ngan ym shong thait. Katba ngan nang ri mynsiem ha kane ka sla pyrthei. Nga kyrpad ruh ïa ki seng balang baroh. Nga ngeit kin ïakyrshan lang ïa nga. Ine ba ryngkat bad nga ngan khot ïa ki uno uno ka por ba nga donkam nga ngeit kin wan. Ngan ym shong thait, ngan ym shong lynti, lada nga shong thait kan jia pat sa kiwei kam long. Leit suk baba. Ha ka jinglong doh ong la duh. Nga sah marwei. Hynrei U Blei un pynïaid ïa ka ba im ba sah jong nga, ka ïing sem jong nga hi baroh kawei. Khublei shibun shihajar nguh. Ïa don lang bad ki hadien ba ki la dep. Pyndep ïa ka kam kaba ki kwah ma ki. Ka long ka sngi kaba pynkyndit kumba long i nongpynïaid mynne. Dang dum ka bneng kaba ngi wan hangne bad nga sngewsih kumba nga la kren ha ki media. U briew u shong ha ïing bad ki khun kynjai u thiah ki khun. Ka kmie bad ki khun ki thiah kynjai shapoh. Ki wan ki khlem shim burom. Kato ka jingleh, ka reckless ka jingleh kulmar. Ki wanram ban ban ïa ka jingtylli ki jong ka ri ka jaitbynriew. Wat she u la ïeng ïa ka nongrim jong ka jingïaleh ka jong i 30 snem mynta. Bad haduh ka khyllipmat kaba khatduh ruh i bat ïa ka nongrim. Kane ka burom khatduh ba phi ïoh bad sha hano hano phi don mynta. Kane ka burom ïa kaei ka nongrim kaba phi la ïeng kum u rangbah. Phi i da ki khmat ïa ka ïing ka jong i. Im dei u briew ba beh ïa ka pyrthei. Ha shnong ha thaw katba lah i kyrpad ha kino kino ki jingdonkam ki jingïarap. Im ju kyrngah i pyrshang katba lah i bor rit i jong i. I wan thik sha shnong, i im, i mih ha surok. Ban leit thied i soh nangtei na surok, ban leit thied i jhur nangtei na surok. Ba ngi ithuh i don ha ka met kaba koit bym khiah. I khlem wan ban pyni bor ei ei ruh em kat ka level ka jong i. I wan da ka jingsngewrit, i im ha shnong ha thaw. Kaei kaba pynsngewsih ka long ba ngim shym ïoh don lang bad i wat tang ban ïoh i khot ïa i na ïing haba ki donkam kita ki police ban interrogate ïa ki kumba ki kwah. Hynrei balei ba ka leit jia ha ka por kaba dang thiah dang saw ka pyrthei. Balei bym wan ha ka por kaba dei kumba ngi la kren ha ki media kiba la dep. Te hynrei Kane ka burom khadduh ba phi ïoh Bah Cherish, ka dei ka burom kaba la mang na bynta jong phi, na ka bynta ka nongrim kaba phi ïeng bad kum u rangbah bad kum u khlawait jong ka ri bad ka jaitbynriew. Ai ba ka pateng kaba wat kaban sa wan, wat ka pateng mynta, kan sbuh ha ki nongrim ban sah kynmaw ïa ka kyrteng ka jong phi. Phi dei uwei na kita kiba la ïeng ïa ka nongrim ba phi ïeit palat ïa ka ri bad ka jaitbynriew la jong. Ngi don ka jingsngewlem ïa i kurim jong i Bah Shi bad ïa ki hynñiew ngut ki khun, ïa i Bah Gri bad ïa baroh ki dkhot jong ka ïing ka sem kiba don hapdeng ka jingkhuslai, ka jinglynga bad ka jingsngewduh noh ïa la u dkhot jong ka ïing. Ha kane ka sngi kaba mynta, wat ka suiñ bneng ruh ka i dum ngit kumne. Kane ka dei ka sakhi kaba ka jaitbynriew, kaba wat U Blei ruh u sngewsih lang ïa ka jingshah dkhat jubor, ka mynsiem kaba kordor ka jong i Bah Cheristerfield Thangkhiew. Ka sur ki nong Mawlai ïa la u paradoh parasnam kan ym lah shuh ban shu ïeh noh kumto. Ha ki khyndiat sngi mar ïakhlad kumto ngi la wan sha kane ka ïing. Kat kaei ka bynta kaba na ka liang jong ka ïing ki bynshet sha ngi, ngi shim ïa ka lyngkor ban ïarap lang ïa kane ka ïing ka sem. Namar lada phim ïarap ha ka por kaba jynjar, ha ka por kaba ïakynduh jingeh, lano phin ïarap? Ka sur ki nong Mawlai, kat kaei kaba ki lah ban leh, kat kaei ka service kaba ki lah ban ai bad ka jingsngewlem ïa kane ka ïing ka sem, ki la leh naduh kito ki sngi tad haduh kane ka khyllipmat kaba mynta. Bad ka khubor kaba ngi phah sha phi ka ïing ka long ba ngin ym ïeh noh ïa phi ha ka jingïaid lynti jong phi, ba ngin ïoh ïa ka justice ka jong i Bah Cheristerfield Thangkhiew. Ban ym pynjrong ïa ka jingkren, ngi dap da ka jingsngewkhia ba ngi duh noh ïa uwei pat na ki rangïaleh, namar ba u la ai ïa ka jingshakri ka jaitbynriew, u la ai ïa ka jingshngaiñ ïa ka jaitbynriew lyngba ki kam shakri jong u. Hadien ba u la ïasuk bad ka imlang ka sahlang, hadien ba u la ïasuk bad ka bor sorkar, hynrei pat ngi dap da ka jinglynga bad ngi sngew ban kynnoh ïa ka sorkar ka leh lyndet bad ka shim noh ïa ka jingim jong u Bah Shi tang katto katne por. Namar ba u dei u briew uba ïeng ha la ka jong ka nongrim, u dei u briew u bym kohnguh ïa ki kam bymhok, u dei u briew uba don la ka jong ka nongrim. Ngi nud ban ong ba kane ka jingduh noh ka mynsiem kaba kordor ka jong Bah Cherish, ïoh lehse dei na ka daw ba ki kam klop jong no jong no, ki kam klop jong ki heh sorkar lane ka don kaei kaei kaba shu lyndet ïa kaba u Bah Shi u lah ban tip. Hynrei da ka buit shenti ki la thombor ïa u Bah Shi da kaba Ba kum ka kynhun hi ngi kynnoh direct ïa kine ki pulit kiba dei na kawei ka branch, nga ong ki mention noh branch. Namar ym baroh pulit uba sniew, u don hi uba bha. Nga kynmaw man hangne lada ym dei lyngba ka jingbha jong Sir M K Dkhar bad i I Nongrang, nga tharai wat ïa ki khun arngut ruh la impose lyngba ki section kiba pher bapher. Ïa ki nongshong noh ngi dei ban pynrem. Ym tang da ka imlang sahlang, ka ri bad ka jaitbynriew, ka state baroh kawei ka pynrem. Para ri, phi ïa tip bad ngi ïa tip, ki pulit jong kiwei ki jylla ki kieng atiar, ki rah ki suloi, ki rah ïa kiti ki weapons ban leit sha khappud ban ïakhun ïa ki nongshun. Bad kita ki nongshun ruh ki dei kiba don ïa ki atiar kiba biang. Bad nga ngeit phin ïa kubur bad nga ba ka Mizoram Police ka la pynïap ïa ki nongshun kiba wan knieh ïa ka khyndew ka shyiap, kumba hynñiew ngut ki pulit Assam ki la khyllem. Ha Meghalaya jia aiu? Ki pulit jong ka mention noh branch ki leit sha khappud. Kane ka khappud Mawdat Baki bad Kynton Massar. Sha shiliang ka dei Mawdat Baki Pata. Hangne ha khappud kim shym la ïakhun bad ki briew kiba don atiar. Hynrei hangne ha khappud ki ïakhun bad uwei u riew ïeit ri u bym ju pyndem. Ki wan ban ïakhun ïa u uba don hapdeng ka jingpang kaba la kit shyrïeng ha ka met ka jong i. Kidneys problem. Ki kjat tang ban ïaid, u step ym lah ban ïaid. Ki wan ïakhun, ki ong ba u rah arms. Phi la kynnoh bym dei ïa une u khlawait jong ka jaitbynriew. Hato phim sngewpoh? Ko ki mynshuwa branch. Hynrei to tip ha lyndet jong kane. Kine ki nongshong haba ki pynïap ïa ka mynsiem jong u riewïaleh, ha lyndet jong kata kin sa ïoh promotion. Tang kiba jaw na ka dohnud kaba la pait. Dei tang ma u uba tip bad uba ïohi ïa kiei kiei baroh. Ka jingtngen kaba ngi ïoh kum kiba ngeit ka long ba U Blei ym dei tang ba uba tip ïa ki jingjia bad ïa ki jingkthang ha ka jingim bad ïa ki ummat kiba jaw. U long ruh ma u uba lah ban ai ïa ka jingtngen kaba shisha ha ka jingim bad wat ha ka jingïap hi. Para bangeit ba ïeit ha U Trai ryngkat lem bad ki lok ki jor baroh, ka jingshisha kumba nga la kren ka long ba une uba tip lut ïa kiei kiei baroh. Kum u nongap langbrot babha u tip ïa ka hynnin, u tip ïa ka mynta, bad u tip ïa ka lashai ka jong phi kum ka ïing bad kum ka family kaba kynthup ïa u para ba ïeit thep mynsiem jong i Bah Shi. Kaba ar, na kine ki dkhot kiba ngi la pule, ngi shem ïa kane ka jingshisha. Kane kawei pat ka jingshisha na kine ki dkhot ïa kaba nga la pule ka long ba hadien jong ka jingïap ka don ka jingbishar hok ka jong U Blei. Em, ngi ba TV ba te, ngi di suri kai. Ngi da channel.